Kat bak Sarkar Meghalaya kadang beteng ya kejing keren bak gejala asam menepen bet no iput usam barang saateng badan hapadang kejing kaja. Bat bagawai ni kejing kenduk ki arliang mamla Sarkar kadang sudah belong ru hagateo balala. Kat ba ha blok 1 pat kinong chong snong gidang mat i kejing ki babonjat na kejing ibor jong kakar bi Anglong Autonomous Council. Harian bagi kasih ki persya badat penperai ke kerdop lum khajna kabalabu da kakar bi Anglong Autonomous Council ha kesnong kanduli. Na gani gejing persya ikani ka kerdop lum khajna lami pat gejing sungoi perjat benrio ha kabalami sa gejing ya khang lenti mar keliang ha padang ki khasi bat ki karbi ha ka baki khasi kim sha ashu banwan ki karbi sha Meghalaya bat ki karbiru kim sha ashu ki khasi bandat sha Assam ha ka bedai pat bat kelet yo let hat ha baki khasi kelet de ki marjung kish ki yo ki badan hayo karbi kim thiet shu ikani marjung ki khasi bakentup ki jhur ukhau ki siar ki blang ki sniang baki wedi ki mar kumta kani kalakta ka kamai jong ki khasi ya kani le tho dagi nong yalam jong keseng nyau trap border dispute redressal forum apok kejing yalam jong chairman uba chandame sungo hadian bagani ka kenhuan ha kalai pui trek ujemang arhajar orpulai kalawan IT de kejing tho show chief secretary gejala ban pensengo halor kini kejing jong kinong chong snong ha block 1 kadgum gani gishiti balapha shaka sarkar le tho ru baki karbi gi juthang hi gi yang gisem jong ki bat kiring dor ru daga video ha ka baki pensap riang pat ka kubor bathang yakini ki yeng da ki khasi ki pai khasi pnar jungi ki badon pop blok wan menta ki mat ya kajing kordit om chu tang kajing namar bale kadaw kalong gani nadu bagani ka karbi Anglong Autonomous Council kawan ban set up ya ka to ka interest check ke badon ka chnong khanduli te na galiang ka chnong khanduli ru ka persya ya ka to bat kila lej ban ratno ya ka to ka interest check nagani ka daw ke mi no kata gajing ngeu perjai ben riu kwen te kala don gajing ye pakhang lenti gajing ye pakhang surok mar keliang ki karbiru kim sha shu ikasipnar ban hiar setei bat ki khasiru kim sha shu yeki karbi ban ki shane spo Meghalaya te kabakta pat ye ginong sok strong jungi ka dei gani ki karbi kim sha shu yeki pai nong sok strong kasipnar jungi ki badon hapo block 1 ban 1 year 1 heart sekeyeu ki badon spo Meghalaya te hoi kisha ye ki bru jungi ban le sekeyeu ki badon spo ki area jongki tang ba gajing galong gani ki nong thit ye ki mar ki mata la ni kita ki yeu ki badon spo karbi Anglong Assam kim thit ye ki mar ki bangi ngi penmi kum nuksa kum ki siar ki blang ki sniang nang tau khau nang ta ki jhur ki khniang rendia bat ki wei ki bagi nong rep jungi ki penmi hakani kopor hi te karukom 1 year 1 heart ki bru jungi chate galong kim yo ban ra daga pisa habaki ki 1 year kira be dagi mar kum kan kusangan ai kira ki siar ki di gitu ki siar nang ta kan yo pisa pat ban thit ye jingdon kam jungi kum khaw lane kum ka melu kum ka chini kum ta ter ke te habaki ne ki mar jongki killa shu ban di kamut kam don jing mur shu bakin lej ru sekitu ge yo karbi te ke jing galong kapok ki area jongki kapok ki snong ki thau jongki om don dukan he om don ki yo ki hat ki bala ban psa ki bala ban pendap ye ki ken te de ne ga daw menta ki sem jing bha ki don hapading ko jing kordit kumbanga ong menne sekaweru hapading ke jing pang ke jing sistom mo wan hapading ke jing pang ke jing sistom ru kim sha ki bru jungi ban lech ha sumar ci hospital ki badon chene spo juai spo Meghalaya hoi ki don ki hospital spo Assam ru mo spo karbi Anglong ru ki ta kim khang tang ba ki bru jungi ki sem jing badde kim nang ka tin ka thlik ki kren ka karbi ki kren ka Assamese ki bru jungi kim nang ka tin karbi kim nang ka tin Assamese kim nang ban tho karbi kim nang ban tho Assamese kata ka dai ka be ki jing te walada kham jingai ma kana kalan tiru ki kham suk ka lek ka wan shane namar ba ki suk ka tin ka thlik ni gi yo ban kren ka tin khasi ni yo ru ban kren ka tin jantia te ga ne ka we ka jing ka ba ki man ka ba ngi penpau bat ngi ajing tho chief secretary bat sakawe kabangi kerpat kelong ban weng no mardor ya gane gejing ya gane gejing pakhang lenti namar gi tip ba gejing pakhang lenti hi kelong be añ mo la dangi pe kat kum ka añ la da khang do karbi yo khasi la ne do khasi yo karbiru te nyimla ban len bahaka arpe santerik jong ubna April hadin balakut jong gejing yalang jong regional committee ma i ba thombor siwat CM jong Joint Hills Autonomous Council
Bad di ba sengaw bahlang dhar Deputy Chief Minister jong Jela Meghalaya kila le hiar syate chnong khanduli haka caka badon ketok intri takskit. Ya ketangim la ban lem. Tang baga besngau si kalong tat hadu menta nagaliang jungi gum ko forum bat nagaliang jungi pai nong song chnong jong lum jan tia bat jong ka blok won ngimpat yo jing tip AA ba kila ajing tho le ne ba kila ya kren bat chief executive member jong ka Karbi Anglong Autonomous Council haga jing ri ba ka PI gumalong menta ka Karbi Anglong Autonomous Council kam shania tang haka Assam government tang haka state government ban le ka kam kisim khia ba bar kisim rat ba hi halade kum council naga penta ban ya daya lau jong upur usam te balai par council jungi ka sengap jat balai gamong helor kene namar ba ka council hi kala tip shai ba ka ne ka bal wan penyeng entry tax gate ka Karbi Anglong Autonomous Council kadang hapura hapo upur usam hapo ka jurisdiction juga Jainti Hills Autonomous District Council kat kum ka notification 13 April 1951 te ngabu jingkali balai piting hadu kan ne namar nganur barong shai ba kajing bom la bani transfer ke blok bon jungi hadu menta benne kade tang kajing khawej ber kajing teng jong kibriu jungi bar kham tam e jungi nong yalam jungi te nagaleng jungi kum ka forum ngi kerpat ngi dawa ba ngi kenturu ya UCM jong ka Jainti Hills Autonomous District Council ba phide bersim khia mardori kani kajing e jong kibriu jungi ban ya kren ba Karbi Anglong Autonomous Council khana ba ngila ban weng ye de kajing e bat kumju ban retransfer no ya kan ni gajah kajungi ke